Haga jingale kai te sapdeng ka India Persia ya ka West Indies. Haga deng jingale kai ka India kala job suk da shispa South Peway runs tang haga wai ka ining. Haga deng jingale kai ka India kala la ban kamai hadu South pa Peway runs but hab sun wicket haga wai ka ining. Haga bau player badang khisamla jong kari India Jaiswal ulala ban kamai hadu shispa nyau Peway runs. Haga deng jingale kai test ka baneng kong ka jongo. Kat baga West Indies kala ban kamai tang arspa pra Pewrun habaro ardli ki ining ki jongka. Unong kawang bol jong kari India balai lek kai baha kani ke jingle kai ulong urawi Chandran Ashu balai yo ban khor hadu khat ar wicket ha kani ke jingle kai ha ka bau yo ban khor sun wicket ha ka first inning ban new wicket ha ka second inning. Aga jingle kai perlok hapre ka Kynhun yele kai jong Cristiano Ronaldo ka Al Nassr Persia ya ka France ka bre ka club na Portugal. Haga ne ka jingle kai Cristiano Ronaldo klemi madan. Haba phai shang ne ka jingle kai ka Al Nassr ka layo ban khi jar ning kong tang ha ka minute ka basau lengbau teleska. Henry tang hadin san minute kata ha ka minute ka ba khandai ka France ka layo ban thep ya ka golpen ya khai lengbau Matias. Bada haga minit ka ba ar peulai utales ka ulio biang bad thep ya gol ka ba ar ka jongu bar ka ba ar nagmenta ka Al Nassr haga kela minit kata haga minit ka ba nyau peu sau ka Al Nassr ka lio biang bad thep ya gol ka balai haga minit ka ba khandai peu plus iwei ka Al Nassr ka lio ban thep ya gol ka ba sau but shwaban kut ka jingle kai kata haga minit ka ba khandai peu plus sau ka Al Nassr ka lio ban thep ya gol ka ba san adu bukut ka jingle kai ka Al Nassr ka job da san la ka wei. Haga jingle kai MLS ka Inter Miami ka brega club yele kai bathmai jong Messi kala mat bang ya ka namrem hadin bakala sharp Liem Persia ya ka St. Louis City da lai lanot ya gine gi lai gol jong ka St. Louis City la yo ban thep haga minute ka ba ar pra sau peu bat pra peu